ka jingjyllei ki trok bar jylla kiba wan kit ïa ki mar poh khyndew na Ri Lumpnar ha Jaintia Hills ka la pynlong ïa ki artylli ki seng bhalang, kata ka Khasi Student Union, West Jaintia Hills District Unit, ka Khasi War Jaintia Circle bad ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People West Jaintia ban khynra ha ki bynta ka War Jaintia. Ha kane ka jingkhynra ki ar seng ha ka 10 tarik u Jylliew 2026 la lap ïa ka jingjyllei ki trok bar jylla ba kot palat ïa ki 200 tylli kiba wan kamai khlem biang ki kot ki sla naduh ki trading license bad kiwei de. Da kaba ki nongïalam kitei ki seng bhalang ki la kynnoh ba ka jingdon kitei ki trok bar jylla ka la ktah ruh wat ïa ka pliang ja jong ki trai ri trai muluk jong u Khasi Pnar. Ïa ka kynhun jong ka KSU West Jaintia Hills District Unit la ïalam da u President u samla Laitphar Syngkrem, katba ka kynhun jong ka FKJGP West Jaintia Hills District la ïalam da u General Secretary u samla Nangkhraw Rani, kiba la pynrem jur ïa ka jingbym shim khia ki bor bahalor ban pyrkhing ïa ka jingkhaïi pateng ki bar jylla. Da ka jinglap ïa kitei ki trok bar jylla kiba wan kamai be-aiñ khlem ki kot ki sla ba biang, kitei ki ar seng ki la pynher krad noh ïa ki sha ka jaka ba ki wan. Na ka liang jong ngi jong ka FKJGP, mynta ka sngi ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka KSU West Jaintia Hills bad ki unit bapher bapher, kumba la pynsngew da i President jong ka KSU ba bun tylli ki trok jong ki bar jylla jong ki mynder kiba wan ban kamai sahuh shane khlem kano kano ka kyndon. Ngi la dep check ïa ki kali, ngi lap ïa ki kyrteng, ki kyrteng da ki Abdul Salam, da kita ki Joydeep, da ki spah tylli da ki Dkhar. Hynrei ki kali jong ki trai ri ki trai muluk jong ngi bapli ha ka jaka ba kin ïoh ban leit ha ka lai saw trip shi sngi. Na ka daw jong ka jingbun jong kine ki spah tylli jong ki kali ki bar jylla, ki kali jong ki trai ri trai muluk jong ngi ki hap ban saja, ki hap ban shong hangne ban ïoh ban pyndep ïa ki shi trip ruh, hap ban dep lai saw sngi mynta shi trip namar na ka jingbun jong kine, na ka bun jong kine kali jong ki bar jylla. Bad kaba shai ka long ïa ka District Council, haba jingshisha ka dei ma ka kaba dei ban peit ïa kine, ban peit ïa kata ka jingwan rung buhai shnong jong ki trai mynder, jong ki mynder, hynrei na ka liang jong District Council kam shym la leh ei. Ngi la dep ban check wat kine ki driver kiba dei ki Dkhar, kim shym la biang kita ki kot ki sla, na kum ki labour license lane kita ki trading license. Te ka kyrwoh ka long ba ïa ka District Council ba kumno kine ki ïoh ban kamai laitluid shane, bad ba haduh katno kata ka District Council ka matlah bad ka kyllut haba kane ka dei ka surok kaba kumba ong ka dei ka surok ka border kaba leit sha Landport, kumno ka District Council kam don jingtip, kam don jingtip ïa kane. Ka dei ka jingmatlah bad ka dei ka jingkyllut jong District Council. Ka kyrwoh kaba shai ka long ba ngi na ka liang ka KSU West Jaintia Hills District bad ka juh ka por KSU War Jaintia Circle, ryngkat ngi ïatreilang bad ka FKJGP West Jaintia Hills District. Mynta ka sngi ngi la hiar shane ha War Jaintia halor ka jingud jingnam jong ki paidbah na ka bynta ka jingbun jong kine ki trok bar jylla kiba wan kamai be-aiñ sha kane ka jaka ka jong ngi. Te halor kane ka bynta ngi la leh da ka joint inspection bad da ka juh ka por ngi la sdang naduh na First Quarry shaduh sha border, ngi lap ba shibun tylli haduh da ki spah spah tam kita ki trok bar jylla kiba ngi ïoh bat, kibym biang kita ki kot ki sla bad kiba dei kita ki RC kiba nabar, kiba dei trai nabar. Te na ka liang jong ngi, ngin ym ailad, ngi la ïaid shakhmat na ka bynta ngi ai por ïa ki ba kin leit pynhap ïa ki mar ki jong ki, bad kane ka dei ka last trip na bynta ka jong ki, bad ngi la ai ïa ka quit notice ba nangne shakhmat kim dei shu wan lut, ba ki dei tang shu dep pynhap ki dei ban leit phai noh sha la ki jong ki jaka. Namar ngi ïohi hi da la ki jong ki khmat, kat shaba ngi phai, ki jong ngi ki la kyrthat, ki jong ngi ki ïapar ha madan. Hynrei mano ba kiew, kiew ki bar jylla. Ka kamai, wat ka kamai ka barit tam ruh la wan ban knieh da ki ba nabar. Hynrei lada kane ka jingïailong ïai jia, kan ïai jia shi ïai jia, shaei ka lawei ki paradoh parasnam ki jong ngi? Na kata ka daw, na ka liang jong ngi ki ar seng, ngin ym ailad da lei lei. Kino kino kiba pyrshah nangne shakhmat, ngin leh da ka kam kaba tyngeh, bad kino kino kum ki malik lane ki trai jong ki quarry lane kino kino ki exporter kiba ïalam ïa kita ki trok bar jylla kiba nabar, ki hap hi ban shim na ka jong ka jingbahkhlieh da GIA ïa kine. Kata dei ki jingmaham bad ka kyrwoh ba shai sha kine ki malik kiba shait pynrit tngen ïa kine ki bar jylla sha kine ki jaka ki jong ngi. Te na ka liang ka seng hi ngin ym man thait, kane ka dei ka jingsdang ka jong ngi ban pynkhuid ïa kine ki bar jylla kiba wan kamai be-aiñ sha kane ka jaka ka jong ngi. Kane ka dei ka first, bad lada ngi dang lap nangne shakhmat ngin ai da kaba ka tyngeh, bad kino kino kiba kyrshan ïa kane kin hap ban shim ïa ka jingbah khlieh da lade ïa lade. Te na ka liang jong ngi kum ka KSU, ka kyrwoh kaba shai ba keiñ noh nangne shakhmat ban kdup ïa ki bar jylla, keiñ noh ban kdup ïa kita ki saiñpuh. Namar shisien ka sngi kine kin sa puh ïa ngi. Nangne shakhmat na ka liang ka seng ngin ym man thait. Namar ngi ithuh, ngi i ba ka sorkar kan ym leh ei ei. Naduh mynno ngi la dawa ïa kata ka ILP haduh mynta kam kim pat pyntreikam. Ngi pan ïa ka doh ki ai duh bseiñ. Hynrei mynta na ka liang ka seng ngin shim hi la ha la ki jong ki kti ban pyntreikam ïa ka ILP hapoh kane ka jaka ka jong ngi bad hapoh ka jylla hi baroh kawei. Kane ka dei ka kyrwoh ba shai sha ka sorkar. Lada phi sngew ba ki dei shisha kata ka sorkar kaba kdup ïa u paidbah, kaba peit ïa ka jingeh jong u paidbah, pyntreikam noh wator ïa ka ILP.